ka story syapang ka kena ka ba Christian school yala de. Bat ka long ka kun swet ka baya kandu shibun ki jing e ha ka jing im jongka. Tungin nya pet ya kane ka story ka syam jing e ayu kane ka kena. Bat kumnu kala ban Christian school yala de. Don uwe ubriu uba kerteng umel. Bat udon ka wei ka kun kentay ka ba kerteng ka Sara. Ka kemijong ka Sara kalayap no ha ka por ba ka Sara kadang shisnem. Umel upenhe pensan bat Christian school yala ka kun. Kan ba dayat kisni ki por klem das ngutu ka Sara kaladap kat arsnem. Umel umday ubatre office Henry usyong dukan disha harut surok. Kat ba ulat DA umel upenlang ya kapisa na kabenta jong ka kun. Kenang ba unla ban pendap iki jingdon kam jongka. Kini ki arngut shikpa shikun watla ki duk Henry ki suk ki kemen. Hagawai kasngi enda ukpa jong ka Sara ulawan bamja haying. Ka Sara kalaong pa ngakwat hidjan temai na maringi don function ha school la syai kasngi. Baro ki kena school kinyala style bha. Kat ba mangapat ngam don tanggawai ka jan babha. Ukpa ulaong wat kuslai kun an sawan tiet manga shibet enda ngalawan na dukan. Kat ba umel udang don hadukan uperkat ba ulit pentit sopti ya ka Sara. Ukpa ba peli na mar ba om don briu ba wandi sya hadukan jong u. Ula kuslai na lor ula temen un pentit sopti da e ya ka kun. Enda ukpa ula dep kang dukan ula wan pai haying. Ka Sara ka pej ukpa bat kalaong. Pa piwan tit ne em ka sopti ya nga. Ukpa ulaong em kun nga klem yo pentit na mar ba menta ka sngi ka syaru ngam ladi. Ngan sa pentit no ha ka wei ka sngi kan kun. Ka Sara kalaong to om nei lei pa. Ka Sara kalaong yukpa pamjano pa na mar ba pila taj. Uba mel ulit bamjano bat la ka kun. Enda ukpa bat ka Sara kila dep bamja baro arngut shikun kile tiano. Haga porman step uba mel shwa punlet na syadukan usngau ktakli tang ba umya tu ya ka Sara. Ubam la ka bam ya ka jabat ulet no syadukan. Ka jingpang takli jong uba mel ka ne baro shisngi klem jam bat usngap la ka sngap halamarway. Ha ka sngi ka babut ka jingpang takli jong uba mel kampat jam bat ulayo sngau bakala kamjur. Uba mel utmu banit pli dukan no Henry ula kelon hamadan na mar belajur pelat ka jingpang takli. Enda ka Sara kalawan na school kalap ba ukpa ula kelon hamadan. Ka Sara kala kersiu ya ukpa Henry ukpa tibriu syu. Ka Sara kalit khot ya kipara marjan ban yarap lem ya ka. Kipara marjan klit penkit no yu ba mel sya hospital. Enda u doktor ula dep examen yu ba mel. Ula ya tu ba uba mel ula yo heart attack bat ula yap no. Ka Sara ka sngiusi na mar ba ukpa ula yap ka hap syong hap sa tang marway bahaying ha semru omdon. Na du ba ukpa ula klat ka Sara kla pep school no. Haka jinglong kena ka Sara kla im klem dadan ba pej bajungo ya ka. Kani ka kena tang banyo ya la ka bam klet trekam haying ki para marjan. Hadin kat tu kat nesnem ka Sara kla dap kat san snem bat kla shu im jenjar. Ka Sara ka kwa ban le school Henry om don lat na marwa ukpa ula yap. Ka Sara kala kran halamar way bat kala ong. Ipa te im don shu hang nea pertay bat kan shimtino mga ya ka kam jong ipa. Ka Sara ka yang jod bat kala penkrea ya ki jingdon kam bakan let pli biang ya ka dukan jong ukpa. Ha ka sngi ka babut ka Sara ka let pli ya ka dukan sya ka badon harut surok. Ka Sara ka nang ban syet sya kum ukpa hi. Ki breu haba kila yoi ba ka dukan jong uba mel kala pli biang ki let rung bandi sya. Ka Sara kala sedang biang ban let school. Men sngi ka let di sya. Men miet ka krekot. Bat ha ka por men step pat ka let school. Bat ka longru ka kena ka bastat. Hadukan di sya jong ka Sara ka sya ka dot kam dayat. Shuyo tang ban tiet ki jingdon kam hadukan. Ban tit kot tit sla te kam yo. Ka Sara na mar ba kam don pisa ban tit kot. Kalit pan keliang ki kot blada pule ki parlok jong ka. Bat kala kular ban ai di sya ya ki man la ka sngi. Ki parlok kila menjur ya ka jingong jong ka Sara. Bat kila ai ki kot barim jong ki ha ka Sara bakan pule. Wadla ka Sara ka pendon kam ni ki kot barim jong ki paralok. Kam sngaw na mar baka trang bha ban le school. Banang ban start. Bat ka long ka ba minot hadu kata-kata. Kam jupen le no ka por ka ba kordor.
Manla usnem ki parlok jong ka Sara ki ai ki kot barim jong ki haka Sara bakan yok pule. Ki parlok ba ai kot ya ka Sara ki wandisha hadukan jong ka manla ka sengi. Kumba ka Sara kelakular na marba ki la ai kot ya ka ban pule. Kadba dang ya ki sengi ki por ka Sara kela pendep ya ka jing pule jong ka hadu kelas 12. Ka Sara kela petang biang ya ka jing pule jong ka bat kela kham jenjar ban siu by school na marba la kham ram kelas ru la kham he. Ka Sara kela ya kran bat ka nong hikai ha school bakan siu khendiat ya ka by school jong ka. Kanong hikai kala siu sen e ya ka bat kela sya e ka Sara bakan siu khendiat ya ka by school jong ka. Na mar ka tip baka Sara ka de ka kun sweat ka bom don kemi don kepasyu. Ka Sara kela kelas men step bat ha ka por khatwe ba je men step ka sa let pli ya ka dukan. Ka Sara ka long ka khenna ka ba minot bat ka ba treshitom kam ju pele no e ya ka por. Kadba dang ya ki sengi ki por ka Sara watla ka dei makna ka nong disha. Kalala ban pendep ya ka jing pule jong ka bat kala pas MCA. Ka Sara watla ka dei makna ka kentei Henry ka nang ban perkhat bat kala rai bakan penhe ya ka dukan jong ukpa na mar kam idon lat ban yok kam sorkar. Ka Sara kala snano da ka dukan ka bakham he. Barok ki priu ki wandisha hadukan jong ka Sara na mar ki snyo tenat ya ka baka long ka kena ka ba leret bat ka ba paria parai bha ya ki lok ki jor. Hadin sansnem ka Sara ka yo ban plisa ki hotel bat ka long ka ba riuspa. Kane ka kena watla ka riuspa Henry kamde ka ba sarong bat ka aji yarap ya ki ba duk ba jenjar ka yarap ru ya ki ba pang ba shitom. Ki breu ki ba ya di shalang hajan ka dukan jong ka Sara. Don ki ba bishni na mar ba ka dukan jong ka kayat bha. Bat don ru ki ba aimen sim ya ki kamba bha jong ka Sara. Enda ka Sara kala pura bha ka jinglong samla. Ka Sara kala ya tono bat kala imsuk imsan bat la ulok. Watla ka Sara kam don kemi don kepasyu. Henry kala ban kamai pisa ban yok Christian school yala de. Bat kala de ka nong penroy haka kamai ka ji jong ukpa. Bat ka nong penroy haka kur ka jaj. Ka Sara watla ka de makna ka kun sweat ka kun maduk. Henry ka trang ya ka jingnang jingstat. Kumba ong haba don ka mon hangta ka lat ka don. Lada pia sultanat siya like, share, but subscribe ya ka channel.